nga ai kublei ki parari, nga pedang ngobhaya baro sa sisien sa kaman kibat. Kani kaman kibat, bamenta kasngi, kadai ka jing sedang jong ka spas nem baar. Hau benai belalek, ngila rakhi ya ka jing dap sispa ka bakerpang, ka jing ya sim benta jong pi, kadai ka bor bakrau tam jong kani ka program. Hakapor bangi walam ya ka benta ba sispa, kari baro kawai, ka yalong kawai, kumbalate da uway uksay. Lakalong kanu-kanu ka benta, bat kibriyo na kilan baper, ka man kibat kalawanra lang haju ya baro. Ka jing iit, bapilapin i ya ka man kibat, kalong ka ay ka bamla ban batay, ka bala ban kata ya pi. Hakapor bapentem ya ka man kibat, hakiri baper jong ka pertay, kidon ki benta badai ka janmiet, bat don ki benta badai ka pormiet, henrei hapadeng kani, bongut ki briyo kila sengap, bat pej ka benta basispa, bat kila pelat por kerpang. Ngalayo iru ya ka video na ki hajar mer ka jingay, kata na New Zealand, hakaba iwei ikimi basispa senam karta, ila aya ka jing kerku jong i. Ki briyo na India, bat na sabar, kila penpau, yala ka jing sengau halor kaman kibat. Bon ki briyo kila ay ki jingmut ki batay. Ki briyo kila yaro, baha kaman kibat, tangya ki jingjob kari, bat ki briyo kari, layak ren. Da ka baburom, sa sisien, nga ay penpau jing sngongu, na kabenta ki jingkerku kerdo jong pi baro. Para riba iek, ngiyak ren Jepang, ka Kashi Tamil Sangamam, Saurashtra Tamil Sangamam, hakaman kibat. Ka Kashi Telugu Sangamam, kalalong lakatu katni Varanasi. Kawai ka baaibor sa kaminsim jong ka Ek Bharat, Shrestha Bharat, kalaja hakari. Kani kadai ka jing persang jong ka Youth Sangam. Ngalamut ban keli bnia na kibriyo kiblay don benta hakani ka jing persang, bat nakani kadaw, arngut kisamla kilayo ekren bat nga lingba ka phone. Iwei idei Gyamar Niokum na Arunachal Pradesh, bat iwei idei Vishakha Singh na Bihar. Haka jing ekren bat i Gyamar Niokum, ila penpau i ka jing sngongu nga, bat ya ka sorkar India ban yo ekren. Idei iba pule haka first year, yaka Mechanical Engineering haka National Institute of Technology Arunachal Pradesh. Ngalakeli sa pangki kimi ki kupajong i, ila yato ba kupajong i utrei kambaret bat baro hayeng ki yarap lang bat ukpa. Ngalakeli kumno ki adon benta haka Youth Sangam. Kumno ila lej bat ka ay kabalaja. Ila yato, balayato hai sa pang ka Youth Sangam haka jaka puli. Kiba haka NIT, kila yatu haki bakilay siyem benta. Kumta ilawat na ka internet ban siyem bakalong ka program kababha, kabala ban no sinyang sibun sa ka minsim jong ka Ek Bharat, Shrestha Bharat. Bat ilaong ba inyo kalat ban yo jing hikay temay. Bat kumta ilalej sa ka website bat pinrong kerteng iladi. Ka jing siyem jong i, kalalong kabadap da ka jing sngaw tenan. Ngalakeli ya i, la ilaha banjit AANM, ila jubab baha kapor ba ila play ka website, kidon artli ki AKA bakila banjit na kabenta ki briyo bana Arunachal Pradesh. Ningkong kadon ka Andhra Pradesh, kabadon ya ka IIT Tirupati, bat kabaar kadai ka Central University Rajasthan. Ila jet ningkong ya ka Rajasthan, bat baar pat ya ka IIT Tirupati. Kumta ila sajit nakabenta ka Rajasthan, bat ila lej sa Rajasthan. Ngalakeli susu sa pang ka jinglet jong i sa Rajasthan. Lakaday kasien ka baningkong na ya i sa Rajasthan. Ila jubab, bakaday kasien ka baningkong ya i ban mi sa bar ka Arunachal. Ila ong ba ila yo i ki jingtay ha Rajasthan, tang haki film bat hafon. Kata ka jingsem jong i, kalalong ka basngotan nat bha. Kibriyo hangta kilong kibabha. Ila ong susu, ba ila yo jing hikay temay, ya sibun ki AKA, kum ki nan bahe ha Rajasthan, bat kibriyo hangta. Ila yo jing hikay sa pang ki rukom kensyaw ya ka umslap, kiba imjutip menuru. Te kata ka jinglet jong i sa Rajasthan, kalalong ka bamentoy. Ngalaw ong i, ba ka jing mentoy ba krautam, ba ila yo kaday,
baka Arunachal bat ka Rajasthan kidai ki jela jong ki riu kraw bat bon ngot na Rajasthan kidon hakakam sipai. Ngala ongru ya i ba man ba iya kendo ki briu na Rajasthan ki badai ki sipai ki badon hakajaka kaput ha Arunachal. Ngala ong ba idei ban kren sepang ke jingsem jong i ha Rajasthan bat kani kan penyajan yaki. Ngala ong ba in yo i ki jingye seriem ha Rajasthan ki badon ha Arunachal ru. I giamar ila ong baka wei ke jingye seriem ba ila shem kadai baka don ke jing i na ke benta kari bat ke jing sngau jong ka ek Bharat Shrestha Bharat namar wat ha Arunachal ki breu kilai sngau sarong bha ila de baki dei ki nong India. Bat ila yo iya ke jo ke jing sngau sarong haki breu ka Rajasthan na ka benta lakari. Khamtam haki samla namar ila yo ban yakren bat ki babun ki samla bat hadien bala yakren ila shem yakani ke jing ya seriem haka ke baki kwa ban le na ka benta ke India bat ka jing na ka benta kari hakine ki artli ki jela. Ngala keli ye i hatu ila klet ne yala ki paralok ha Rajasthan onda ila wan pai. Ila ong baka jingye dei paralok kalanang yar. Ngala keli susu la i judon bha ne haka social media ila ong hoot. Ngala ong ye i ba idei bantho ya ka blog halor ka youth sangam sapang kumnu isem kumnu ipinrung kerteng yala dia krang baki samla kari kin la bantip sapang ka jingkraw jong ka ek Bharat Shrestha Bharat bat sapang kani ka scheme sapang kumnu ki samla kin yo jing hikai nakani ngala ong ba idei bantho ya ka blog babnya bat kani kan long jing bentoy ya ki babun ki brio ila ong ba insale ya kata ngala penpau ko jing sngotenat ban yo ekran bat i ngala ong baki arpusan snem ban wan kinlong ki bakongsan bha na ka benta kalaway ba pernai jong i haka jing bat na ka benta kari paralok ki breu ka Arunachal kilong ki babha ka bensim bat kalong ka basngotenat ban yo ekran bat ki ka jingsem igyamar haka youth sangam kalalong ka babha ngala yo ru ban ekran bat i Visakha Singh na Bihar ngala keli na i sepang jong i bat ka youth sangam i Visakha ila yetu ba idei na kanong ba Sasaram ha Bihar bat ila yo jing tip sepang ka youth sangam ningkok nge na ka WhatsApp group ha college hadien kata ila wat jing tip susu na lade bat ila yetu ru baka youth sangam kadai jong ka scheme ek Bharat Shrestha Bharat ila apply bat ngau song shet bha banyadon benta bat ka bat hadien ba ilawan na Tamil Nadu ilawan pai ka brieu ka barius pa haka jingtip hadien ka jingmat jong i is ngau sarong ba ilay don benta haka ni ka program bat is ngau men banyo yesim benta haka ni ka program ila penpaw ya ka jing ngau ngu sanga na du ka donut bangalayo ban bu ya kum kini ki program na ka benta ki samla ban yo jingtip sa pangkilarity jong ki benta ba per ka India ngalakili ya i ka ay ka ba idang puli i Visakha ila yetu ba idang puli second year haka computer science engineering but ngalakili ya i halor kumno ba ilaray ban lek sakano ka jela ila yetu ba habay lasdang banwat jingtip sa pangka youth sangam na Google ila yo jingtip ba ki delegate na Tamil Nadu ki juelek bat ki bana Bihar haki program ba per ila ong ba ka Tamil Nadu kadai ka jela barius pa hakalariti bat habay la yo i baya ki breu na Bihar la jupa sa Tamil Nadu kala yarap i ban simrai ban pendap ya ka form bat ban lek sa Tamil Nadu bat is ngau sarong bat ngau scam menta bila yo ban yesim benta ngalakili i lakani kadai kasien baningkong ba inlet sa Tamil Nadu ila ong bakadai kasien baningkong ngalakili ka ay kabasa kenmao ko ba ikwa ban ong namar kisamla kari kisngap ye i Visakha ila yetu baka jinglet jong i kalalong kabas ngotenat bat kabamentoy bahaya i ila ong ba ila yo jing hikai ki ay ki babaha hamman la ka jinglet ila yalong paralok bat ki breu ka Tamil Nadu bat ngotenat bah ya ka lariti hang tu kababahatam kadai ba ila yo ya kalat ban lek sa ISRO namar ba idei delegate bat ba om judon ban yo lat ban lek sa ISRO kumtu bat ka ba arpat kalong ka kabu ban lek jengo ya ka Raj Bhavan ban yakendo ya ulat ka Tamil Nadu kini ki artli ki AKA
kilong ki babiang na kabenta jong bat kum kasamla day lingba ka youth sanggam ba iyo ikini ki kabu kalalong ke kabansa kenmau ya ngalaong bakarukom bam kaya per hatamil nadu bat habihar ilaong bakarukom set bam hatamil nadu kapau bha bakadai karukom bam kinong sathi ke India anda poi hang tu ilayatu bakila ayaki da udosa idli sambar utapam vada bat upma habakila bam maksin banikong kilalong kibabang bha kabam kalong kabakot bakya kajingmat ru kalong kababang bha bat kabaper na kabam jongkinong satay ke India ilaong ba ibang bha ya kabam bat kibriu ru kilong kibas ngotenan ngalakili ya la iyalong paralok na bat kibriu hatamil nadu ila jubab na kabaong hoot bat ila yatu bakila sa ha NIT Trichy bat ha IIT Madras ila yalong paralok bat kikna puliah kini ki artli ki jaka kaladon ru ke program pediang sengobha daka CII bat bun kikna puli na ki college bamarjan kilawan kilayo banyakren bat kita kikna puli bat sengokmen sikat day banyakendu bat ki bun na ki menta kilay day paralok jong kilay kendu ru ya ki delegate ki bawan sa Bihar ki bana Tamil Nadu kilayo banyakren bat ki bat hadu menta kidang yalong paralok ngalaong yi Visakha ban tho ka blog bat ban yasam sapang ke jingsem jong ha ka social media ningkong sapang kani ka youth confluence bat nangta sapang ka ek Bharat Shrestha Bharat bat ka jing ngau ya jan ka jinglong lakloi ban pediang ngau bha ki brieu ha Tamil Nadu ngalaong ba idei ban tho sapang ka jing ba ilamat na ki brieu ka Tamil Nadu nga ai kublai ya Gyamar bat Visakha ai baka ka bakilamat na ka yuva sanggam kansa bat ki baro si jing kani kadai ka jing ai kublai jonga yaki paralok ka jing klan jong ka India ka song ha ki jing yaper ki badon haka don bun ki ban yoi hakari jongi da ka bakin mau ya kani katanat puli puthi kala sim ya kalat belatip kum ka yuva sanggam ka jing tmu jong kani ka long ban pinyar ya ka jing yadai para brieu bat ban plelat iki samla kari ban yo ya kren ki jaka puli ki kerdan ba kham shalor jong ki jilla ba per kila don benta hakani haka yuva sanggam ki samla ki let jengo ya ki nongba bat ki snong jong ki wei ki jilla ki yolat ban ya kendu iki babun ki brio haka kela baningkong jong ka yuva sanggam kumba 1000 ars pangut ki samla kila dep let jengo ya arpo artli ki jilla hakari baro ki samla ki belai don benta hakani ki wan pai ringkat ke jingsa kenmau ki bansa haka donut jongki baro si jing ila yoi baki CEO jongki babun ki company bahe ki nongyalam haki kamla jong kila penlut por ha India ban lej nyakawei ke jaka sakawei pan habanga ye kendu ki nongyalam na ki wei kiri bun sien ki joong bakila wan jengo ke India haka por baki dang samla don bun ki ban tip bat yoi haka India jongi kiba pindang kwa ban tip susu man kapor nga kirmen ba ondala tip ikini ki jingsem bas ngotenan pin yo men siem ban lej saki benta ba per jongkari para riba la katto kat nesingi menta ngaladon ha Hiroshima Japan hangtu ngala yo lat ban lej jengo ya ka Hiroshima Peace Memorial Museum klalong ke ka bakta bahayanga ka bakin mau yaki haka history ka yarap yaka pateng ban yo jing hikai bun sien ngyo jing hikai naki museum dang katu kat nesingi menta la penlong yaka International Museum Expo ha India kane ka Museum Expo ka peni yaki jinglong jong palat 1000 ars patli ki museum hakeleng ka pertai ngidon bun jat ki museum ha India ki ba peni yaki babun kiliang bayadei bat ka balalet nyo kum ka museum ha Gurugram ka museo kamera kadon ya palat prahajar teli ki kamera banadu ka snem 1000 praspa andriopau ya ka Museum of Possibilities jong ka Tamil Nadu la pinwandur da ka bakinmau ki brio badon jingduna ki dikotmen ka Chhatrapati Shivaji Maharaj Vastu Sangrahalaya jong ka Mumbai kadai ka museum ka badon palat nyaupo hajar teli ki bala sumar penne haka
belaseng hakasnem arajar shipau. Ka Indian Memory Project kadai ka kenja online museum. Ka don binta ban penyeso ya ka history ba don buram ke India lengba ki dur bat ki khana bala pha na keleng ke perthai. La persang ban wanra ik jingkin mau na ka jingpia ya kari. Hakisnem bala lej ngila yoi ya ki museum bat ki memorial batamai bala tei ha India. Ya shipotli ki museum batamai bala IT ban kin mau buram ki riulum bai don bentah ka jing ya ki la luoj labo. La kadai ka Biplobi Bharat Gallery ha ka Victoria Memorial ha Kolkata ni ka jing pentamai ya ka Jallianwala Bagh Memorial. Ka PM Museum Belatei ban kenmau burom ya barok ki menteri rang badu barim kari ka wanra burom saka Delhi minta. Buon ki breu ki wan ban kenmau burom ki martyr ha ka National War Memorial bat ka Police Memorial man kasngi ha Delhi. La ka dei ka Dundee Memorial bala IT ban kenmau ya ka Dundee March ni ka Statue of Unity Museum kini barok ki pin kenmau ya ka history badan burom jongkari. Ngan hab ban sange hang ni namar ka thup jong ki museum hakari kidang jerong bat ka sien baning kong ya ki jingtep badon kam sapang baro ki museum hakari ladep bu halor kani kaman bala bu ya ki museum ki ki jat tiar bala bu angta kumno onlet angta baro kini ki jingtep kidon haka online directory nga kerpat ya pi ba haba pio ya kalat pidei ban let chakini ki museum hakari wat klet ban yasam ya ki dur ba internet jong kini ki jaka haka hashtag museum memories. Kani akan penklannya ke jingye day jongi kinong India bat kalariti ba kraw jongi. Parari ba iet ngila yok sengaw ya kani ke jing ong bunsin bin pani sab sun. Ki ay baro kim don bor klem ka Om tang ba ke jing im ka don jing klem ka Henrei ke jingroy jong ki breu shimet bat kariru kan sakut haju. Haba pej ya kani ke jing hakipor ban wan. Menta ya nyop santeli ki Amrit Sarovar latau haman lagi distrik jongkari. Ka Amrit Sarovar kalong ka Kerpang namar balatau ya ka kapor jong jingla luoj ni ka Azadi ka Amrit Kal. Bat ya ki jing persang ki brieu la kentup lang haka. Pin sngau tenat ban tip bahadu menta ya palat sanpo wajar teli ki Amrit Sarovar la dep tau. Kani kadai ke sinjam bahe ban penne ya ka Paralog ngiyaya kren sepang jing bayedei ber ka man kaliur menta ka kentiru ngin yakren ya kani kamat bat sepang ki kam startup bayedei ber ka jing tingka ya ka kadon ka kam startup bala ai kerteng Fluxgen kani ka startup ka ai kalat ban pinya ya ka lingba ki rukom trekam IoT kani ka kor ka bor ka yathu ya ka rukom pendon kam ya ka bat kan yarap kumnu bandang ban pendon kam ya ka sakaway ka startup kadai ka Live and Sense. Kani kadai karensan batrekam da ka artificial intelligence bat ka machine learning. Da ka jingyarap jongka laban kmi bahaya ka rukom basam Nang ni on tip hangnu bat kumnu la penleno ay ka Sakaway ka startup ka kumbihi kagas kadai ka ka bangak tikina bapin sngotenan. Ka kumbihi kagas startup kelas dang ya ka kam bakerpang halor ka jingshnakot sadana u jingtung water hiasin ya ubala juken menchwa ba udai ubabu jing ikitelong Henrei menta la pendon kam ban sinakot sada. Habaki samla ki trilang ban lap themai ki da ki kor ki bor ka juk bomenta don bun ki bay don benta ban pentip chaka imlang salang kum ki samla ka district Balur a Chhattisgarh. Ki samla hang ni kelas dang ye ki jingelap ban tingka ye ka ki lej na kawai ka yeng sa kawai pat ban pensengau thu ikibriu sepang kumno ban tingka ya ka Ladadon kadu ke jingja kum ke jingkawai song kurim kani ka kenhun kisamla kalej hangta bat ai jingtep sepang kumno ban pensange ya ke jing pendon kam bakla ya ka kawai ke jing persang ka ba ai mensiem habai dei bat ke jing pendon kam ya ka hakarukom batengka ya ka kadai ke jingle ha ka district Khunti Jharkhand ki brewa Khunti kila shem ya kalat haka den bori halor kumno banle naka jingkerdu naka jinglang ka haka den bori ki jhur bar ki jingthong bajerngam kila sedang ban mi ang tu kani kala kentiw ya ka kamai bat pendap ya ka jingdon kam ki brieu haka tu ka than ka Khunti kala long ka nuksa babha halor kumno ka jing yesem benta pajba kala ban wanra ya ki jingkala
nga ai kublay ki brio hangtu nakabenta ka jing persang jongki. Para riba iet hakatma jong kasnem sihajar kendai spa an riupsan menteri rang badu barem Lal Bahadur Shastri ula ai hangi ya ka jing perta Jai Jawan Jai Kisan. Hadian pat atal ula ai sakawai nalor kini bat kata kadai Jai Vigyan. Katu kanis nem belalej habaya keren bat start science kari ngalaya keren sepang ka Jai Anusandhan. Minta ka man ki bat kadai sepang uwei ubrieu bat ka wei kaseng kiba penpau yakini barok sautli. Jai Jawan Jai Kisan, Jai Vigyan, bat Jai Anusandhan. Une uday Shivaji Shamrao Dole na Maharashtra. Shivaji Dole uday nakaway kasinong baret haka district Nashik. Uwan nakalongi ang baduk jong kiriulo baday kinongrep bat uday ubala syongtat nakakam sipay. Hakapor bu udang tray ula IT laka jingim nakabenta kari. Hadien bu ula syongtat ula rai ban puli temai yaka AKA bat ulale yaka diploma haka agriculture. Kumta ulayat naka Jai Jawan, saka Jai Kisan, menta utrei ban IT, ban kentiu yaka kamrep. Haka jingyalap jong Shivaji Dole, ulatau yaka kenhun ba arpungut kibriu, bat kentup ru yaki sipai bala syongtaj. Kani ka kenhun kala penyat yaka Cooperative Society, bala ai kerteng, Venkateshwara Cooperative Power and Agro Processing Limited. Kani ka cooperative ka bamsim la treikam hakabasdang kala KM na ki jingtrei jong menta ka Venkateshwara Cooperative kala pur sikibabun ki district. Kani ka kinhun menta ka trei Maharashtra bat Karnataka. Kumba khatpra hajar ngut ki brieu ki edon benta bat kani ka cooperative ka bakentup ya bun ngut ki sipai bala songtan. Ki dikot hakani ka kinhun ki rep hapalat sanspa ekar ka jaka Malegaon Nashik. Kani ka kenhun kay don bentaru aka jingsinay kipung ban penne ya ka Ka bakongsan kadai bakilas dang ya ka rukom rep bam ay dawai bat ka kamri jingri. Ya ki so grip barep maki la shalan sa Europe. Ki artli ki jinglong jong kani ka kenhun ki bala kring yanga ki day ka Jai Vigyan bat ka Jai Anusandhan. Ki dukot jongka ki pendon kami ki kor ki bor bat ki rukom rep katkum kejuk bementa. Ka jinglong baar kadai baka penlet jingmut halor ka jingpenyo certification ne jingpen sisa ba don kam na kabenta ki kam salan. Ngayaro ya kani ka kenhun ka batrei kam na kamensiam jong ka jingroy lingba ka jingetrei lang. Kani amtang bakala penkup bor ki babun ki brieu henrei kala tau kilat yo kam ki babun. Ngakermen bakani ka jing persang kan aimen siem ya baro ki basngap ya kaman kibat. Para riba iet menta kasngi ka arpu praterik ujemang kadai ka lingku snem sngi ka unong yale lalyut bakraw Vir Savarkar. Ki kana ki beidei ber ka jinglen lade jong ka jingslur ber ka jingkut jingmut ki aimen siem yangi haduk menta. Ngamla ban klet ya kasngi bangalek saka yeng bendi ha Andaman balaset Vir Savarkar hakala pani. Ka jinglong Vir Savarkar kadai ka jingya soalang jong ka jingkut jingmut bas kem bat jing sebun. Ka jinglong bom siap tieng bat jing burom yaladi jong kam sengotenat ya ka jinglong meraw. Tang ha ka jing yele lalut henrei ha ka ka ba Vir Savarkar ule. Ule na ka benta ka marya ringkat ha ka imlang salang bat ka jingle hok ya baro ya ki bangi kenmau hakini kisngi bementa. Paralok satang kato kani sngi nadu menta kata ka sautarik ujeliu kadai ka lingku snem sngi ka Saint Kabir Das. Ka linti balapin da Kabir Das kaya hadu menta. Kabir Das uong kapung kadai kawai ka badap hakapat kadai ka balapendap da ki babun. Ka jingya per ka syong tangha ukiw namar baro kitong ya ka jo ka Saint Kabir Das uju persya ya ka jingle basniu ki bapya ya ka imlang salang. Uju persang ban pen KM ya ka imlang salang. Menta habakari ka yaj saki jingkut jingmut ban kiyo sa prang da kabayo man siem na Saint Kabir Das ngidei ban kentiwi ki jing persang ban penkup bor ya ka imlang salang. Para riba iet menta ngan kren bat pi syapang uwei uriu kraw kari ublasyon ha ki ling up kasap jong
hakakam san perthei bat ka karkhana film. Uni udai u NT Ramarau, belatip bah kum u NTR. Menta kasngi kadai ke lingku snem, sngi ka basispa jong u NTR. Amtang bo ulalong u klur ki kam snaflim Telugu, henrei ula job iki donut jong ki klur ngut ki brieu. Hatu pitip ne em, bo ula ak hapalat laispa atli ki film. Ula pen ki em, ki babon ki brieu, naka history lingba ka kam ak film jong u. Ki brieu ki internet, ya ka rukom ak film jong u NTR, kum u Lord Krishna, u Ram, bat ki wei, hadu ba ki brieu ki kenmau sa ya u. U NTR ula pensa kenmau yaladi, haka kam ak film, bat haka kam san perthei. Ula yo sibun ke jing iech, bat ki jingker ku kerdo na ki brieu. Ngaken mau burom yu NT Ramarau, ubla sensyar ki milian ki donut ki brieu, hakari bat haka perthei. Para riba iech, ngan penkut hang ni ka man ki bat bamenta kasngi. Ngan saya kenduk biang bat pi, haki wei pat ki mat, haka sien banwan. Kat hadu kata kapor, ke jingshit kan nang kieu, haki katu kan ni ki jaka. Uslap ru unhap, haki katu kan ni ki jaka. Pihak ban sumar ialah ke jingkot jingkia, haki ni ki jinglong jingman ke sun beneng. Ngin saraki ya ke World Yoga Day, haka arpui terik ujeliu. Ki jingpen krek laya ceprang haka lengkari, bat sabar kariru kumjo. Nang yai tok sanga, haka man ki bat, cepang kini ki jingpen krek. Ladap hiyo jingtip susu, halor ki weipat ki mat, yatu yanga. Ka jing persang jonga, kalong ban kentup iki babun ki jing ajing mut, haka man ki bat. Sa sisien, nga ai kublai yepi baro. Ngin saya kendu hau benai banwan, kat hadu otakapor kublai sibun.